Ki Sipai Border Security Force BSF kilala unpun pulam no ya ka jingthmu wanrung tu dak bayo ban kem no ya sangut kinong Bangladesh kabakan thop ya arngut ki shinrang ar ki kenthei bat ka wei ka khna ajan ki banta khapu jongkari na East Giant Hills. Ki BSF kila pelong ya ka ne ka jingkhanra hadin balayo jingtip halor ka jingdon jong ki briu ki ba isuba hajan ka wei ka klaw ka badan ha ki banta khaput hakate ka district. Hadin kani ki BSF kila pelong ya kajingat pahra mardor kila kerkut ya kate ka jaka ha ka ba kila yo ban kemno ya kini ki brio ki ba shongri da ka ba shim kabu halor ka jingdum pa ka jinglong klaw ka jaka ya kini ki brio hadin na let ban IT no shaki bor pulit na ka banta ban pelong shu ya ka jing tokin na kalyang katana Sipai BSF ka Meghalaya kala kut jingmat scam ban kmi na ka banta ka jingshngan ha ki jaka kaput da ka batek la kam ya ki kam baman ba harukam kentup ya ki kam rungtu ki kam khayi bean bat ki wei